Ka jingai khublei phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Na kane ka rynsan jingshakri U Trai Jisu Khrist u ong, to pyneh ban pynsut sha ka hima ka jong U Blei lyngba ka khyrdop kaba khim. Naba kaba kylluid kata ka lynti kaba ïalam sha kaban jot, bad bun ruh kiba ïa pynsut, kiba ïa ïaid na kata ka lynti kaba kylluid, kaba kren ïa ka lynti jong ka jingim mon, ka lynti jong ka jingïaid mon. Hynrei U Trai Jisu Khrist u ong, pyneh ban pynsut lyngba jong ka khyrdop kaba khim, kaba wit kata ka lynti, kaba jynjar, kaba eh, kaba ngi hap ban ïakhun ban rung na kata ka khyrdop kaba khim, hynrei ka ïalam sha kaban im. Hadien ba ki shakri jong U Blei ki la ïalap gospel, ki la pynlong synran, ki la pynïeng ïa ki kynhun jong kiba ngeit kylleng ki jaka. Ha ka kitab Kam Apostol 14 lynnong dkhot 22 u ong, ka dei ïa ngi ban pynsut sha ka hima ka jong U Blei lyngba shibun ki jingeh bad ki jingjynjar. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingjynjar, hynrei long shlur, naba nga nga la dep jop noh ïa kata ka pyrthei. Jied ban leh kmen, jied ban rwai ïaroh hapdeng ka jingeh ka jingjynjar, naba phi don ha ka lynti kaba khim, kaba ïalam sha kaban im. Ïaineh bad U Trai haduh kaba kut, wat la ka dei ïa phi ban ïakynduh shibun ka jingeh ka jingjynjar, kynmaw phi don ha ka lynti kaba khim. Haleluya. U Trai u long ka lynti ban ïalam ïa phi shaduh kata ka jaka kaba u la pynkhreh na ka bynta jong phi bad jong nga, ka bymjukut. Ha kata ka jaka ym don jingpang, ym don jingïap, ym don jingpang jingkhrew jingtim shuh, ym don bor ksuid bor khrei shuh. Hangta ka jingsuk ka jingkmen. U Trai Jisu Khrist u long kata ka lynti. Ïai bud ïa U Trai, ïai shakri ïa U Trai. Ha ka kitab Kam Apostol, ïa ki nongbud jong U Trai Jisu la ju tip ruh ïa ki kum ki briew jong ka lynti. People of the way. Phi long ki briew jong ka lynti. Ïaid ha kane ka lynti kaba khim, kaba wit, kaba eh, hynrei kaban ïalam ïa phi sha ka jingim kaba bymjukut. U Trai un kyrkhu ïa phi na ka burom ka jong U Blei. Amen.